ka Gold Bio Oil, ka umpanyang kali kababahatam na kabanta ki kali. Ban apply na kabanta banbo yaki petrol pump, pila ban pun haki nambar, pra khandai nyosaw, laisaw iwayar. Ka jingya kendu ba sisin sisnem jong ki khon samla, ki bala penyaso yalade bat ka seng bahalang Riboy Youth Federation, lane ka bala jukhot lengkot, kum ka seng RBOF, ka balong ru ka wei na ki seng ka bala khamslem baha ka jingtre kam, hapo ka Riboy District. Ka bajutrei ru ya shibun ba ki kam na ka banta ka baha kamiat, jong ki khon ka them Riboy, bat kum juru hapo ka jala. Ka Umsning Circle jong ka nek seng RBOF, haka khat khandai tarik upunai Disember arjar arpau, kala pun kut no ya ka football tournament, ka balong ru kum ka jinya kendu jong ki unit baper, ki bakentup ya ki khatwei telik unit, ki bahap hapo ka nek Umsning Circle. La penlong ya ka nek jinya kendu da ka jinya lekai football, ka balai shimbenta tang da ki unit jong ka nek Umsning Circle. Hakane kasi ke bala penkut ya kene ke jinya kendulang lawan bani shimbenta dau MLA jong ka Umsning constituency uba Jason S Maulong da ka jinya donlang jong kinong yalam kene ke seng na ka central body bat nak Umsning Circle. Hakane ke jinya lekai ka umran dari unit kala job ya kanong thma unit ka ba kene ke jinya lekai ka long ba shongshit bat namar ka jinya khlain ki bai lekai lah ban penlong no da ka tiebreaker bat ka umran dari unit kala ra ya kanam ladu. Kajingnya kendulang kan penlong ya pi apa ka kenhun ka jong pi hakane ka RBOF ba pinia jan pinia long ya sipara pindon da ka mensem jong ka jingya long sipara haka kam ka jam ka jong pi ba hakino kino ki benta ki ba pin kan teu ya ka imlang salang hapo kane ka thain Riboy ka jongi ba kumjuru lingba jong kane ka sport pila banyo ru ya kata ka net ka phat kabaklan hawat hapdeng ki program ki baper bangilai penlong na central body bat kiwi seng balang ngaso ban aingo bat ai kublai kamtam ya presiden bat ya ka tim jong kinong kitkam jong ka Umsning Circle ba pi penlong kum ya kane ka program kaba kum kane ka program kan peni ya ka jingya teli bat ba ka jingya bat ka jingya teli kene kabor bat kabor go jong pi jong ko Umsning Circle kandang ai bor su yangi ya ka central body he bro boy bat ladangi na ka central body rengkat ke jing kersan ke jong pi ni klan kemut ke klan kari bat ke jai bende bojongi agaba bulang yang susmo ban ong ba ka Umsning Circle kene ka circle ke ba pau hapok kini kisnam nomor ba kene ka circle ke ba trekam larang kini kali ke tem ke pemerintah kali ke circle ke penuh iki aktivitas ke babun ke pihak iki samla ban penili lagi jong kisap hal lagi jong kisap ke pipidon ai kublai ya ka circle ni berokoi ke basim ni kali ke pemerintah ban ailat iki kun samla baki wal ban ya kilanat ban peniru ya kasap ke baki kidon bat sutunat banadon kum kini ki activities ki baper na kapor kawan kata ka jinga teli ndai tang hak teli tang ni ha mata ka seng RBOF ka jinga teli para mo pi kinong ile kai pi ki khon samla jong ni ka them Riboy ne jong ka srong ka thaw ka dong kata jinga teli ka jinga sutho kalong ka ege bu sutunat nama na pi teli ya ka ege ga bhidong kam ka yat baik plai ba ka berthai menta kum bila klan mana ka jinga shirkai berthai ki bla engop ki jat kijing jang ni percaya bahkan di dalam nadon kepada kum kini ki activity pio ben concentrate hamne ndi be pio to kamet bakoj bakya kajabiang ko pro jengai pi kun samla wa humdi ban sokut tang hangne pide balong ba disiplin kum banga syukran kai meneng ong ba sutnat ba bagi pidon kata jeng terang ba pi le kai kadon kata mo kapeni kagah game meneh nomor kani ke football kani ke game golong physical sports pide kejat pide met pide mo te teng pada undi kin bani rakti nomor rapi magri kata te nangis nangla bosong no hi ni la kai karon nangla kata kadai rum dai para mo pi pimdai bani rakti kadon kata ke physical sports kani khot